Kohoman ko para bayir how Jesus Christ. Aga gospel minda gasni gospel jungo Yohanes kalna ka bakat way ngeleos ngau kawe ke khana kabas ko tanan hadu kata kata ngeleos ngau ujisu wala penme pad ya ulasros ujisu wala penme pad ya ulasros. Aga gospel ngeleos ngau aga to kapor ki para kintei jungo Lazarus kila pak ten sha ujisu bar kila onkumnom kotrai utta ubame eat upang nang naga gospel ngis ngotu ngitip ujisu ula eat hadu kata kata ya Lazarus bad kamartha bad kamaria ujisu ula eat yaki bad kilawan bad kila ong ya ujisu kotrai utta uba me eat upang Henry haba kila ong kumne ujisu le kumno hato ujisu le late shisen don hakai jungo Lazarus ban pin code ya u balai ujisu kalam le shisandon bad pin code ya u Lazarus hakapor upang namara ka gospel ngeleos ngo ujisu ula eat ya u Lazarus bar kamartha bar kamaria Henry what ada kila ong u Lazarus upang kotrai one pin code ya u hato ujisu le late name shisandon ujisu kalam late Abau Jesus leos ngo ya kata ula ong kumno kanai ke jing pang kanom poi shaka jingyap kadai nakabenta ka borom jango blai barkum bakumta ye ukun ublai en sapindon borom dakha Jesus ula ong langba kanai ke jing pang jango Lazarus ublai ukoban peni ya ka borom jango langba kanai ke jing pang jango Lazarus ublai ukoban peni ya ka borom jango blai baru blai ukoban le uwai kawe ka kambala ba kharau kramba bon kibriyo kin ngeit bon kibriyo kin wan phai sha ublei da ka jingeit ka ba kharau dena ka tagadau ujis ula sange ujis ula up komun ka para bayin how Jesus Christ bon sin ha ka jingim jingi ngi yos ngo haba kibriyo ki yo jingpang jingshitom bon sin ngi prakat ublei ula penshitom yanga ublei ula tim yanga dena ka tagadau ngayo pangkumne barbon sin kibriyo yos no kibriyo ong kumno nga yo jingpang kumne namar ublei ula penshitom yanga ublei ulesh liang hoy tingting ngiyo jingpang jingshitom haga jingim jingi radang ngi im haga pop radang im sumar yelade ngi yo jingpang jingshitom baro ka jingpang jingshitom bang iyo haga jingim jingi omde namar ka pop haga por junga jisu kibri kilangait ba kiyo jingpang jingshitom namar ka pop rada woi brio jingpang jingshitom ki ong namar ka pop jumpi namar pila bakla namar pidang im ha ka pop dena kata kadau pio jingpang jingshitom hoi teng ngiyo jingpang jingshitom namar ka pop kum genuksa ngans ong yepi rada ki bro ki dikiat barabor kito ke badikian kito ke badi drug kito ke ba di duma kito ke ba im kumne hari kato karne por kin se yo jingpang cancer ebun jet ki jingpang liver cirrhosis kum kane ke jait jingpang ki brekenio bale namar kim pat sumar ya kamet lajong kim ju sumar yelade ki dikiat di duma di drug adaki im kumne pat hoit kinio jingpang ishutum katoga jingpang dei namar kapop katoga jingpang kade namar kapop harin ngeleyo katoga jingpang hatong ilane man ong ublei idianga ublei ulatim yanga ublei ula pendram yanga hatong ilane man ong em katoga jingpang ileyom namar Ilaim kabagi jingam kabasnyo hada kata-kata namar ngiklam sumar yelade. Henry teng kibri kiyo jingpang jingshitom balik namar ublei ukwa langba katoga jingpang langba katoga jingshitom ublei ukwa ban peni ya ka borom jingu. Dek kita ka gospel mindang ngeleos ngo haba ki kibri kilawan bar kila ong ya ujisu u paralog jome upang subawan uong kumnom kanai ka jingpang kanam poi shaga jingyap kadai nakabenta ka borom jango blai Lazarus upang kumne minda ban kadai nakabenta ka borom jango blai ublei ukwaban peni ya ka borom jango but bakumda ya ukun ublei en sapindon borom daka aka gospel jango Yohanes kalong ka bakandai kada kod baningkong terterro habangi pule ngi yoi ngiyosco kisenran bar kibrio kilawan sa ujisu bar kila ujisu Sapang ubay uba ka matla kila ong yaw jisu balay unay ubriyo laka matla de namar ka pop jongu ne namar ka pop jong ki kimekek pa kila yaw jisu
But uji sula pai kin kumno uji sula jubab kuno. Unai ubri la khamatla omdei namar unai ubri la lepop lane kikimi kikpa jung wala lepop la khamatla ya u ban pini ya ka borom jung oblei ban pini ya ka borom jung oblei. But abangi pule susu ngiyos ngiyoi harin anda uji sula long kata uji sula pin kod ya u. But habaki beri kile yoi ba utu matla ulai yoi biang bun ngot ki beri kile stang ban ngait kitu ke bala artatin how blei kitu ke bom ngait how blei kile stang ban ngait how blei. Te teng ngiyo jingpang jing sitom haga jingem jungi balai namar ublei ukwa ban pini ya ka bor jungu baleng ba ka to jingpang jing sitom ngi ibai pibai ngin ngait. Mo habangi peit saudom jungur ngiyos ngo ngiyoi sapang kiburi ki bapang ki basitom kato katne por ki yo jingpang jingsitom enda kile yo kato jingpang jingsitom kile late saing mene bar kile stang ban duai ki breu ki yo jingpang jingsitom pun jeg jingpang enda kile yo jingpang ki lekumno kila mare hakamat ublei kila mare shaka ing mene bar kila dem kosiu hakamat ublei bar kila stang ban duai daga jinger ka bakrau kila stang ban karpadi yo jisuban pin code yaki enda kila stang ban duai daga jinger ka bakrau enda kila stang ban duai daki umat daga jinger ka bakrau enda kila stang ban duai ngiyos ngo kileyo jingkol jingkia barki ban pai barki ong ngalalit ban duai ngala aiti ga jingpang jang hakamat ublei daki umat ngala duai enda ngala duai ublei ula kthayanga lene bon ki barki ong ngala enda ngala yopang ngala late siminda ga retreat ngala strong retreat bar ngala stang ban duai ngala duai ban ujisu ula kthayanga ujisu ula kthayanga ban ngiyos ngobon ki barki ki barki ong testimony mo ngiyong kiong kumno ngala duai bar ujisu ula kthayanga dene ketugala kumun ko para ujisu ula ong minta ka sikiro ka gospel ujisu ong kana ke jingpang kanam poi sha ke jingyap kadai na ka benta ka borom jong oblei lengba kana ke jingpang ublei ukhoban pini ya ka borom but and habangi pule susu ngiyos ngom harin kileyos ngoba ulasros ulayap ujisu ong le mindangin le enda ulatip ba ulasros ulayap latip ya uru minda ujisu ong yangin minda ngin le no but namar ujisu umud ban le khabe khambla ba khrau ba lengba ka to khambla ba khrau ujisu ukuban peni ya ka borom jong blei but bon ki brekin ngait ha ublei but ujisu le but enda ujisu lawan ngeleos ngom kamarta enda kamarta kaleos ngom ba ujisu wan kalami ban le shawya u but kamarta kala ong kumno ya ujisu kotrai lada meladon hangne uhinman janga unom dalayap kotrai lada meladon hangne uhinman janga unom dalayap Henry wat menta ngatip bakat kaba mai pan na ublei un ai hame komun ko para bayin haw Jesus Christ hangne ngiyos ngo ngiyoi ka jinger ka bakrau jonga martha hangne ngiyoi ka jinger ka bakrau jonga martha kal ong kumno yaw Jesus kotrai ka ong kumno Henry wat menta ngatip bakat kaba mai pan na ublei un sa ai hame kat kaba mai pan na ublei un sa ai mintaru hoit uhinman jonga layap latep Henry lada mai pan na ublei ublei un sa ai kajinger ka bakrau jonga martha wadada uhinman layap bru kamarta kaladon ka to jinger ka bakrau ha ublei kamarta kaladon ka to jinger ka bakrau ha jisu hatong idonem kum ka to jinger ka bakrau kumun ko para pait uhinman jonga layap ladap tep Henry haba uji sulawan ka ong kumno Henry wat menta ngatip kat ka ba mai pan au ublei un sa ublei un ai hame kabmut kamarta kadang ong ya uji su mindaru pinon ka bor ban pinmi part ya uhinman jonga ngangeit kotrai ngangeit jisu ba meron ka bor namar bale melongu mesaya melongu khunu blei melongu nong penim jonga berthei bar ngangeit ba mindaru kat ka ba me pan na ublei un sa ai kato gade ke jinger ka bakrau bang i baro gede mandon ha ke jingim jongi kum kamartha kala ngeit hau jisu hatto ngiru gidondem kato ke jinger ka bakrau hatto ngeit hau jisu hapna ke jingpang jing shitom jongi habang iyo ma shibon ke jinge bar ke jinjra ke jingem jongi hatto ngeit kem hau jisu bun ngod hapren jongi ngi kloi ban du jingerman ha ke jingem jongi ladang iyo pang iyo shitom habang iyo ma shibon ke jinge ha ke jingi jongi ngi lekumno istang bantu jingerman bon sina ke jingem jongi barteng teng iyo ngiyoi kibru ki du jingeit
bar ki sangai ban leit duai ki sangai ban leit sha ing mene ba duai kim ju duai henry lengba gospel min dagas ngi uji sunah hikayang ngi ibai pe ibai ngide ban ngeit skem ha ublei ngide ban ngeit skem ha uji sum kumba kamartha kalangeit kumba kamartha kalalet hoir kamartha kalalet kamartha kalam ngeit ha uji sum henry abangi pule shushu ngiyos ngom enda ujis uil ula yoi katoka jinger ka bakrau janga martha ujis ula leit shakat toka jing tep malu ujis ula ong gula kili ha ei pela tep ya u barkila ong ha u kotrai alai wan pet ujis ula yam bar ujis ula ong kumnom wengno ya umau ujis ula ong ya ki wengno ya umau henry habang uji sula ong wengno ya umau kubno kamarta kala ong kamarta kapara jonguta ubalayap kala ong haum kotrai katta tekan yutung shibon namar ula yap la sausngi binang leos ngu kamarta kala ong kumno kotrai rame pan na ublay unsa ai kangait sipor kala ngait henry habang uji sula ong yaka rapingait wengno katoga mau haba uji sul ong yaki ban weng yakamau kalastang ban artatin kalau kumnom utrai kata te kan yuthong shibon kan sasma pasniu namar la yap namar ula yap la sausngi la te binda la sausngi kamat kan sasma pasniu minda kan sedon sma minda rada pi mau yap weng kotoka mau shipor kalangait henry min dapat kalastang ban artatin uji sumud le kumno ada uwang katoka maupan kan sasma pet haga jingem jangi bun sin ngirung ngi ngeit skem how ble shipor ship habang iban so ing mene ngingeit gilon katoka jingeit habang iban let pai halaki ing sempat ngistang ban artatin hato ublei ulanem hato jisu unselenium kene khambala bakrau haga jingem jonga hato jisu ulanem ban pin kodyanga shipor haga jingem jongi ngingeit thang shipor ngingeit endangi yomad jinge biang ngistang ban artatin haga jingem jongi hatong ngilong kum kamarta kumun kapara gide man khile elade gide man puson minta kasngi hatong ngalong kum kamarta hoi teng ngadon ka jingeit ka bakrau teng ngadon ka jingeit ka bakrau henry nga kloi bandu jingkermenru haga jingem jongi teng bon sin haga jingem jongi ngeit ibarang iyong hoit nga ngeit how blay ngaron ka toge jingeit ka bakrau henry ngi barong ngilong kibriu ki bakloi bandu jingkermen teng haga jingem jongi ngilong kibriu ki bakloi bandu jingeit haga jingem jongi dena ka togadau kamartaru kumba kamarta kala ong ngirungi artatin teng haga jingem jongi te kamarta kala ong kotrai kan sma basniu minda dara ngi weng mau baru jisu la paik ni kumno ko uji sul ong aka hatto ngam shim ong hapi balada pingeit pin yoi ya ka borom ublei hatto ngam shim ong hapi rada pingeit pin yoi ya ka borom ublei rada pingeit pin yoi ya ka borom jong ublei kito ke bangeit kin yomar shishaya ka borom jong ublei kito ke bangeit how ublei kin yomar ya ka jingdon jong ublei rangar bar ki man la khleman kito ke bangeit skem kin yo pdiang ya jing kor jing kia med barmen sim habang idang shiminda ke mas bakoit bon ngor ki puri kedang shiminda ke mas bakoit nak online nak lesen nak ing kasem jongki lese don bon ngor ki bapang ki bashitom kedang shiminda ke mas bakoit nak hospital amar ki don bon jet ke jingpang jingshitom hapne ke to ke jingpang jingshitom chumpi hatopi kloi bandu jingermen hatopi kloi bandu jingeit how jisu udang ong ye pi ibai pi minda gasngi omre tanga jingpang shitom ke to ki badang yo mar shubon ke jinge bar ke jinjar ke jingem chumpi radap katba pedang yos ngominda ujisu udang ong ya pi ibai hatong ngam sim ong hapi radapi ngeit pin se yoi via ka borom ublei hatong akalam ong ya pi radapi ngeit pin se yoi ya ka borom jong ublei te hapne ke jingpang jingshitom jongi hapne ke jing e baro ngide ban don katoka jinget ka bakrau ha ublei ngide ban don katoka jinget ka bakrau ha jisu but rada ublei yoi bang iron katoka jinget ka bakrau jisu un saktayangi barngi barang en siu pediang ke jing ko jing hiam but habangi pole shushu yo sungele yoi kom ko param jisu ula pen me pad ya ulasros
Ujisu la pinu padia u Lazarus baru Jisu ula kot da kasur kabajam Ujisu long kumno ko Lazarus tomino ko Lazarus tomino basisendon ngi yoi u Lazarus ulami bar kito ke bale yoi kito kambala bakrau kila stang ban ngates kem hau Jisu kila ngate hau Jisu akabakut gospel ngali asuk kumno namar kata bon na kiju ke balaman bar kamariam bar ke bale yoi yakaba Ujisu ulale kila ngate hau dari kata kadau Ujisu ula sange mo kibur kilawan bar kila ong upar log jumpi upang ale wan ban pen ko Ujisu ong kumno abshwa Ujisu ula ong ap enda ula yap Ujisu laban bale namar Ujisu kwa ban le kane kambala bakrau barlangba kato kambala bakrau bon ngur kiju kito ki bom ngate ha ublei kila stang ban ngate komun ka para bai how Jesus Christ lengba ka gospel dagas ngi Ujisu udang hikaya ngi ibai rada ngi ibai rada ngi ngate kem how ublei rada ngi don kato ka jinget ka bakrau ha Ujisu unsale ya ki kambala bakrau ha ka jingem jongi peit puson sapang jinge belada menda hatto ngalong ubriu hatto ngalong kabriu kaba kloi bantu jingerman ha ka jingem jonga hatto ngalong ubriu hatto ngalong kabriu kaba kloi bantu jinget ha Ujisu hapnge jingpang jing sutom jonga habang yoma shibon ke jinge bar ke jinjara ka jingem jonga hatto nga kloi bantu jingerman kumba kamarta hatto nga ngate tangshipor hatto nga ngate halin par hatto nga stang ban artatin biang tengdeng ngi ngate hari katok nepor islang man artatin Ujisu udang ong yang ibai what artatin haga bor jung blai what artatin haga bor jung Ujisu don ba ublai umlaban le haga jingem jungi ublai ulaban le nadong shadong ublai ulaban pin codingi ublai ulaban le yakambla bakrawa ka jingem jungi tungin ngates kem but kat bangirang simede kana ka mas bokir komun ko para tungin duwaina document sim tungin ka padi Ujisu kutrai to pin roy yak jinge junga ngaduna ka jinge teng artatin poet nga ngate henry habang asam jinge haga jingem junga kloi bantu jingermen bar ngastang ban artatin kumba ka marta kala artatin hame henry mela hikaya ngalang ba kosmeda bar ngate scam ko Jisu nga ngate scam hame nga ngate haka bor jima ko Jisu le khambala bakarao welcome juro ko para aitia bahara ka jingpang jiksutam jompi aitia bahara ka jingtumo jong binda haka maru Jisu baduai na document sim na dukaro duai ba Ujisu kataya pi bar pi bahara pen yo pediang ka jingor ko jung ble halor jompi tongin duai na ka benda kane kan bang sim benda ekane ka mas bakoi eniero ya Jesus Christ